Lata uwei ubreu lani ka wei ka breu kala la ban plat im ya iwei lani ar ki mensim breu ka pamut ngin yo ban pulih ki history ki jingi tu khana saphang jong ki kom uriu krau lani kom ka riu krau henrei hatu ngi tip ne empat ne ngi klet ban tip ba idon pat iwei riu krau jong ka ri ban kejat breu nyau trap jong i hakaba da ki pholak ngut ki breu da ki pho hajar ngut ki breu ilala ban plat im te hatung itip ne ame ita bat nak banta kitu ki breu ki bompat tip bat nak banta kitu ki bakwa tip tungine sngap bat ngine pelijing mut hakani ke video ngan yathu yapi bat ngan wanra sapi ya ita i riu krau ibala plat im ya ki pholak mut ki breu bat ya ki pho hajar mut ki breu hang ne hapo kari kasi play pi bro ki parlok sa sisin pat leng bagani ka video ngakot ngawel bat ngapediang so pai pi iwei pi iwei ki prado ki prasnam ki men ki para jong ka bri nyau trap bat kham tam e ya pi ki parlok ki bala juyai kersan na ka wei ka por sha ka wei pat ya ka ni ka channel te ka e ka khubor bat ka e ka message ka ban nakaliang jonga ngakwa ban wanra hakmat jong pi hakani ka ski arbu pratarik jong benai oktober kalong lek se dona pedang jong pi ki batip bat dona pedang jong pi ki bom tip ru ya kata ba kani kesngi kadai kesngi ka ba iwei ni riu krau jong ka ri bet kejat ben riu nyau trap jongi ila lek no na kani keslap pertai bat haswa ba ini riu krau in lek no na kani keslap pertai ila bu ya ka wei ke jing hikai ya ka wei ka nuksa ka ba krau e hakmat jongi kom kejat ben riu kai kata ka jing kai kai kata ka nuksa ka ba ki mati jong i ilabu hangi haswa ba in let no syak wei pat ka perthai kalong ka dei ka jing kai ka ba shongdor pat ka dei ka jing kai ka balong usenyang nak banta ka imlang ka salang bat usenyang nak banta ka ri berkejat riu nyau trap jong i bat dei halor kini ki nongrim ba kom khun ki hajar jong ka pri nyau trap ngim dei ban lek klet bat ngid don kam bangin perto bat ban buram ban nyokor ya kata ka jing hikai kabalong usen yang nak benta jongi kata kalong bisa kanumla dalai leiru ban thit no ya ka jing lait lut ke jonga kita ki kentin kidei ki kentin ki balong ka jing hikai nak benta kidkhot jong ka ri bat ke jat riu nyau trap jongi hakaba i meirat spiliti lengdo langrin bamkwai hadwar ublai haswab in letno nakani ka slap perthai ila bu ya kata ka jing hikai hakmat jongi kom kejat penreu bat kita ki kentin ki long isha ki kentin ki badon jingmut bat ki bakit jingmut hadu kata-kata hakaba ila sedang ru nala de bat ka e kata ka jing sedang ru inala de kalong dala de ila ai ka jing hikai yangi da kita ki kentin bat dala de i pen i bat ile ru dakakam hakaba sapusan klur tengka haki laipos nem ki pamenswa ila kentat ka sarkar India bat ka company usil ka terwa sio bahaya i bain ailat ya ka di ka company panti bat ban khlong ya wei umarpo khendau ubashir khai bat ubaremdor hadu kata-kata hangni hapo ka slapathai bat dei halor kini ki nongrim bakom kejat berriu ngim dei ban klet ya ka kerdang jong i merat spiliti lengdo langrin bamkwai hadwar ublai kom baka ketin ka ong im ka kerteng sa kanam i merat spiliti i dei i wei nai kita ki klur jong ka ribet kejat berriu nyau trap jong i hakaba i im sisa ka kerteng bat isa sisa kanam manu poi perkat bakat ya ka saubusan klur ikan tait bat ijet ru ban syong da ha ying trap banda dei ki wei ki breu banda dei ki wei pat ki judgment sim ki bom don ya ka jing tip lam ki bom don ya ka jing sngau lam para breu ki bom perkhat nak banta ka lawai jong ka ribet ka judgment breu naduk menno ki khun ki ksiu ki persa bat imerat spiliti ki dei ki klurpati bat kita ki hek saipan hapok kari khasi jongi hakaba saupusan klur haki saupus nam ki benswa
Kam daisu kepisah ke bakandiat. Kam daisu kepisah ke malu mala. Handrai ke dai kepisah ke balak syirkai hadu kata-kata larangi perkat bah. Te mano ban perkat nak menta ka lawai jong ke ribet ke jat ben riu. Bat ban jet ban im mila dia hai jinglong duk. Ban kentat ya kita ki ying pakidulan. Pat isyong isa hai ying trap hadu ke sngi jingyap jong i. Te dai halor kini ki nong rim ngakentu ya ki paradok ki prasnam ki bempat tip syapang ka kerteng jong imerat spiliti tongin ya tip no naduk menta kasngi bat menta kasngi kadai ke jingdap sisnam kasngi ke ba ublai la ibet no ya imerat spiliti ban sim no nagani ka slapertai te kom kari pat kajat benriu kom ki paradok ki prasnam kom ki khot jong kari bet kajat benriu si benta ban pertu ya utau senyang ban pertu ya kata contribution kaba ilale nak beta kari berkejat penriu nyau trap jongi kadon kamengi bangin ken mau kerpang ya kani kesngi klat no jong ini riu krau jong kari berkejat penriu nyau trap jongi bat balai ngaong hangne ba ide riu krau lada pui lada pipet lada don kinu ki jingjie kom kajing jie slay lada uwei ubriu ulak ban pelat im ya ka wei ke mensim briu utah ubriu unlong hero utah ubriu undai legend utah ubriu un im ka kertai bat sa kanam ki jing itu kana ki history henry ngimpoi perkat pat katno lakngut katno phau hajar ngut bat katno phau lak ki mensim briu ha ka ba imerat spiliti ila pelat im lese ngim so thu ya kata henry ngan syukran bat ngan su ainu kesahang ne kalong ba kan je ayu ya ka rikasi jongi lada imerat spiliti haki life house nem ki mensua highlight ya ka sarkar bat ya company yusil banti ban klong ya uni umar po khandau henry dai namar ba i perkhat nak beta ka bhaga miat nam ta kai kwat ka kia nam ta ka yap ka im jong ki pat ba nong sosnong jong ka bri nyau trap ki pat ba nong sosnong jong ka rikasi dai na kata ka daw i merat spiliti i yang rang ba ha kata ka nong rim ka ba dalileiru inem ai bat i be sendon ya kita ki briu ki batmu ban convince i ban ti ban klong ya uranium kum si benta bangin tip komno uni uranium ukta pat haduk katno kata ke jingma kabi jong uranium hakaba ngijuyu sngau bat ngijuyu i tradition ka bami na uranium kalong sya ka ma tadi ngadi we no song papura jong ka dong ka than ngatip pat ngijuyu sngau pat ngijuyu i ba ka jingta jong ka tradition bami na uranium kalong ka basir khai hakaba wat ki doktor ki syam jing ban diagnose na ka jingpang kini ki briu ki klap no tika long sya ka bama haduk kata-kata henrengi aing u ublai baleng ba imerat spiliti ila long inong ya le persya ya ka sarkar bat ya ka company yusil banti bat ban khlong ya uni umar po khandau te haswa bangan penkut ya kanika video ngas ngeu ka ban kerpat ya pi ki paradok ki prasnam bangine share bat ngine pas ya kanika video ngim dei ban klet khnang ba kapateng ke pamenta bat kapateng ke bansawan kanang yai tip ya ka kerteng bat kanam jong imerat spiliti ba ide i wei riu krau i bala le bha nak menta ka ri bat kejat riu nyau trap jongi hakaba ki wei ki riu krau ki la ban pelat im tang wei arngut ki mensim briu hanrei imerat spiliti ila pelat im da ki pholak ngut ki briu hang ne po ka ri khasi lengba ka jing persya jong i lengba ka jing bom kwa spa jong i lengba ka jing kentat jong i ya kata ka spa perthai bat ijit bat ban syong ying trap kala long pen ban ka jing kerku nak benta jonga jong pi bat namta ka ri bat kejat ben riu nyau trap jong i im ka kerteng sa ka nam jong i merat spiliti lengdo langrin tongin yai but ya ka nuksa babha bat tongin yai perto junom ya lagi jing le bha ki jong i kublai